ngin keno mi ke nong kerjaan jong barden ngin hapan keno ikte ki weipat ke beli subut ki weipat ngin nak weipat ki jat bendriu le se mo lada kamadan reting ke bangala the ye ke scheme katto ngala pendu ye ke pansiat ka bor ki klajat ke bela pini bor ye ke dor bar snong madan reting ki jit panai ngatang sam spa ngan le ku no ngamna beli denem dene lada ngayo tampang si spa na madan reting ngidang job hagan election rei kemaran ting kan jawab ada kita ko baka pansiat kan kiem namar kuni ki bajok manta ki keluar bangin ala baka pansiat kan kiem biang ban matang la yo objektif begala de jing sharp ju kita git khar seti sipo maran ting begala kemen bulorem parden kani ke kadai ke jing kemen ke juki rei kani pat kadai ke jing kadai ke nongrem ka bangi kum ki pata ki bi ye ke jai ladangi don tang khendiat ru ki ba hok ladangi don tang khendiat ki ba be ngin nom pendam tak dalele we ai kan jakat ke baca ngalarai nganum pendem aga besniu ngalarai banganum di pigi paiba ngalarai banganum e pigi paiba ngakwa apa mapi penrai ba pinum ye gane galenti ka banglahi kai pi ublai un kurku ye pi lesok selaki ying kisam wanum sanur chu watnum perkhat ritmen sim wat snusir barden udan ka kerteng jong barden ka im wala da long emily kerteng jong barden ka im wala da long emily Ukulom jong barden untri kamhi lada long emily nganum syak banong ban leben ye phi namata phimdei bandon ye kamen sim ka basosir phimdei bandon ye kamen sim ting ring lek ni pin scam bat ngenum sha da lele rem bat jimut ye ga jimut ke jipat ke jing bat sniu no ye ga jimut ke jipat ke jing bat wanum i snoba ye ga lenti ka banglahai kai pi namar nangai lada ublehi udang i ye ga jat beri go jingi kan sawan ke jingkermen namar kyong hadin junglo o halendet junglo o karon ka singi ka tingshan karon ka singi ka tingshan tingin si ka step ka pernai on daw niu lo ula jano nangi tingim dei balong ki badu mensim ngim dei balong ki badu jingkermen de ngangan dei ubri ubas no si tam magane ka si mangalong nongelam juga party ki kertong gi benge pening ki remlut gi job tangar kadi ke jingja buram minga ko president jongka party ngam simla ban pejob wala rangala tristom re kai ke ba ngasngu thuklong ngalale ye ka ba bahatam ngam sim i gi kertong ki jonga ngalale keleng wala da ngimdon ya galat kelenti ke bakrau dengan lej banai ke jingkershan ke baklan re ki patba ki dang sharong hakata ko umsau jong ka bor pisa nginong kumno re nganong ipi wat du mensim yang scam wat nom alat ba manu kinwan ngi pe katu gelenti ke bau yalam barden kampoi sunu wano daga gelenti ji lara bisa tang khendiat ru ongem namar kum ka bangei kumu bangei ala i gelenti ke baba nganum tre dari ka bahaba ngabam tang daga jaba kamulu ka bahaba ngatap tang daga wi ka tamokli bane banga yo si pautuli ki tamokli bane banga ino ye gelenti ka bau niu no ngalam jingi ulayalam tang kata ka jingker pat ka jingai pi paro to blaze sin un kulkui pi bat ngai ka jing sngomo ka ba kraw yi pi pen pau ke jing sngo na du kamen sim manga ka ying ka sem ka jinga pila ra ye ka buram ka jinga export li gisnem pila kan tiwi ka buram ka jinga export li gisnem pila ala denga bolong emily jopi ngarong la pni ka ta ka sap ka bo play ulai ban shakri pi ka linti ka bade ngangai anum don shu monumno bala ban pendam me ka kerteng ke jong barden na ka history jo ka sansima hagani ka jela ka be ye ka buram ka long ka jongpi kapuram galong ka jongpi ki pai ba ki be ye ke jong kapuram galong ka jongpi wei namar ka takadaw ngengej ba lingba gani ki kintin ki bakhindiat pin priang ye gani ki jing pan pau ka jong ai ki jing smo ka jing ai khublei ka jong ai pi wei lech slaying slasem wat nom perkhat da kumoi priang ye gani ki jing smo ka banga nga ai pi ka ba yeng ka sem ka jong ka ai pi wala dangam dan ka spa nga i hadu kano pi e nadu menne men step up piwan harangkat ki umat harangkat ke jingkang tinganget ngidon ya ke jingkli bankli ya ublei ubangi syakri ablei balei kaja kumni yagi ngini kli bat ngini up ya ke jibab ublei ursu jibab hi balei ublei usha bagani kanwan ja hakani ke kap barangani klip mat wat num kenran tin nagal haga jaga bangin pendam hagi dagi ban ki nongshon guji ki papen snido ringi ngin pendam yelri hagamon ke jong ublei kata kan yarap shibon ini bagi nyo ye jing tengen mensim bagi nyo ye jing klan bor ublai ke jing sup on IP ye ke jing sup ke jing mot ke jup khat ke jupi ke jing pale ke jing mot ke jup khat ke jupi
let shalaying kibriu kibaksan kibriu kita kibasharem dari kita ken kibong bagi job ken haban pej yangi daga khamat kabadem namar ka linti ka baki ki job kadi ka linti ka bamdei ka babe bat kamdei ka linti ka babya ublei se shi se pat un kurku ka yeng ga junga kandang ye pli nam tai jungpi wan hagan unu ko por bapidon kam uba arden undon ladadan manu baong ki ba persang ban yorot ya ko hok ko jupi ngadon hangni ban ya mare bat phi ban ya tulun bat phi ya ka e ka bangala ban ya kata ka ka bangadon ban ong ya phi ki pai ba rei nganum jiet ban ong bangan su e no ya phi ngatip kat ni pai ba pra hajar tam pai ba ki ban e tep si mi ba nganum la ban su e no nganum long bat thema kor bangan e no ya ki bukum kita ki pai ba rei tang ka wei ka bangadon ban ong ini yat rekat ngimdei pandu mensip nganum du mensip abang EP ki pai ba kan ni ngas no sngai mau wala dangam don ban bam nga thai la de PI ma im asitam la dap ban bam dei nem mar tang ini im rengkat ini sa rengkat ini ya rengkat akin ki snap ki sa ban bin sngan yi we bat ban mai la ba ki we kin yuroi ya ko ko jing sai si ble kurhu ya sing in sa pet ke ki ban ja ki si ya ta ka jitmu ko ble tu nam ta kari gi namar kumba kolom ta kari ji kalangam ka e than yengi bangini le persha ya kata ka bor pisa ka election commission kalong badon kam banile persha ya ka bor pisa lamaham ka balang kalasam kala pen ka ai gi jingtho sigi balang mo kamtam naga Presbyterian Church of India ka balang Presbyterian ka ai gi jingtho Nai kumno ngi nile persya ya ka pasam nada dang don hadu menta ki temen pesan ki pastor ki basam pisa kaya than tinamar kata karau ka ai ka message ka ai ka khubor ka bangidan ban ong menta ya ka balang ka walale ya ka lenti ka bade ka bor pania kalong ba ka balang ka haban shimi ka sinja ban ai ka chima bala dalap yununu temen pesan leni yununu pastor basam pisa deban penduk ka jinglong pastor deban penduk ka jinglong temen pesan ngatai kata kan nirap sibon namar hang yang iru kibon kita temen pesan ki basam pisa hasoyong la sam pisa ro pastor ni ka parti ka seng sanhima ka ethan ken banginile percha ya ka pamsa ne wala ka takkan ni ngila ban yeng ngara sngo ka buram yang asmet ka buram mingi ba prajar tam ki pa ba jungonong krem kim don kam me ka bor pisa ki kwa ino elam bobe ki kwa ino ngesan ki kwa ino wi jungi kun ngidang re ka buram namar ta nanong ipi let chale yeng ong yijop naman yijop ye ka linti ong ile da kalinti ka babet bangi ile da kalinti ka babet jit da kalinti ka babet phile laingut songut lamarwe ka bet hi ka hok hi kata kalinti kam hok de namar tang ngimdei bangi job ni share magani sin rei ni job monong ipi let chalai kum ki nong job ngaru ngamong bangarem namanga snutho mo ngasnutho wala ngam simlala bana ka por ka bubun hanong krem constituency asyudan shipho khan san minute rei tang nyau pun ribut na lor ka pisa na lor kaya tulilang ha bat ki bor ki barabar tinamar tau pimdei ban snow peri nga kwa ban kren ban penpau ye phi ke ne ka porte ublei ki jing sop undon kat ban phi nye kenau mar kliang ka jing roi phi kenau yenga la kadang de yenga bangan long biang umli le si ka jing pnia ka song ka jing pnia ka jong blei lani la do blei pa ku do linti yenga ra ka wei linti bangan shakri phiru nganum ye phi tang ka wei kenau bang nganum ye phi nganum ye what snow bo barden umlong emily show bo ni phi de onnom e da lele ubarden ude ubarden la ulong ne umlong emily la itu yo barden da baro ka sarkar kan haban itu yo barden namar habang adon ye kalinti ka babet banyalam yu pa nganum salya banyalam dagno no kalinti amde e tangolong balare emily la do la khang kalinti em yodon man kalinti ke bakhamba bu blin supply ngin ye phai shata namar ta lech shala yinga sem rig be job agani gesi le job nama phile jit bani le persha ye ka por pisa le job nama phile nang ban jit yo noilam ubaga japan ri mata kan hapan jagran ka jabri kan hapan yambriu amdai tamapi namar ka takarau akwa ma phile shala ki jing kisem pin scam me ki jing bon chukhat da penram ru ye gitu ki priu ki bale mele don burom ndri ki basam pisa ban pengop yo pai ba ngim dei shu ban ri mata ban jer wada ka kerteng ge jungki la dangi don kam thana bagan im ka pateng ka paket ke jingi minta nginum long don burom shu la dangi i ki priu ki bas smat jing seng ki bale kit kian re ki badang subut ka bas niu
penrem yaki mark mat pe hawaship hawashak larang imle daga taga ma mata noi pe ngenum la sho ban larang isidong ya sop lesi ngile don burom ngim kwa ban kren ngi de ben penle ran be yaki tu gibele menle don burom ide ben penle ran yaki ba kidai kini ki balong ka tau ba paga pa put kanwan ha kani konsumsi barakari ka bi ka ji to blaze si sen pat on kurkhu yepi baro khoblei shibon te ngam tep sho na don play yo shalut ne ambar khoi ten ring ngi haying chunga play snow tribe bam yo kini di kini pe hi tamangan ong yepi kum unong ela mujopi ngam kwa abani i ka dur khmat ka ban librong ya kwa abani bagi nong kersian chunga kino ki po ka dur khmat kino ki ba i ka dur khmat ba kino ki ba shinrang men sim namar kani kadai kalinti ke bangi hapan ya kalinti be haga jya kalinti ji ublei se si sempat on kurkhu yepi ublei se sempat on don kat on ai jing sngan on ai jing tingen on ai jing pale yepi webe anum don bala aban penlip ya ga mensim ga bashin rang ga jong barden ki we kila aban ke ben rang anong yepi anum don bala aban penlip ya ga mensim ga bashin rang ga jong pangan i ya ga jai rio pangan i ya ga ri bangan ya pat aga de kalinti ga bangala ji kalinti ga papai kalinti ga babyang kublei shibon kublei syajango bat kam tame ya gaji i ka phila ayanga gaji shania ka phila ayanga hagini ki shi thot ni disne play gaji so on don ka phi we bat ngin se i ki kam ke phla la rangi don ni ga jine ka scam la rangi don ni ga jine ka scam ngin se i claim ar the tin ya ki kam ke phla so play de na mar ka tu ga daw bo play sha bo bar den on rem de na mar ta ga daw iman bo play usha begini ki re thong pisa ke job ngin se i nginum atatin ya kita kisi ki babha ki bangin si ha ga jingem ga ji ublai se sen pat on kur khui pe baro kublai shibon kublai shi hajar